Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Thamai Old Beat House Shillong. Kaseng Hanyotrap Youth Council North West Khasi Hills kalapan pau ya ka jings ngosi bat ka jings ngodiaw hadu kata-kata ya ka jingsha thombor jong usamla perlang roy mirthong nakasnong wa kaji ha ka kinhon jong kirunar kabalajia hamadan golfling ha ka janmit jong ka arfuway terik unailber 4000 arfuway kabalapunlong yu ba un klatno nakani ka sla perthai ha ka steps new bulay jong ka arfu praterik unailber 4000 arfuway. U General Secretary jong kaseng usamla Shembor Langrin habaya keren bat ka Batisi TV uloong bakum kadak ban penremjor halor kani ka jingsha thambor bat ka jingsha penyap jong usamla Perlang Roy Merthong kaseng kan sa penlong da ka jingdeng lamayong habaro kaway ka thain mairang bat ban sa penlong ru da ka jingthang mambati ban penpau ya ka dak jong ka jings ngosi hagani ka sngi ka jinsha thombor ka jinsha hertma jongi kum ka jaibar khasi kamdesu kasin ka bankom tamnesna mladep ilamat ya ka jingduno ya wena ki samla hangki bo majai handai kendet kensan kum ka jaiban reu ngi nginong la ban pedang ha ka bo samla na Southwest Khasil ilamat ya kejuk ka pot kani ka penlong yang ngigum ki seng malang bat khamtam ki dikhot ka jai bunreu bagai jing bitar ngikiu han surong klik ka jinja kulajian nadu arfuai terik hadu menta la sitayo tam hari ka result ke banakalian ke police department ka ai kalong ba hadu menta kimpat lap ya kiri transnam kibale ene kam nagalang jongi kum ka SYC Northwest Khasil District ni penramjur ya kene ka jingle jongane police department balai kumla ban yo kem lada kum ka jai ban reu isha her sama lada gibai pat ki jai ban reu isha her sama tang po arpusau kenta layo ban pensitom kai gane ka jingkali ke bahe ka jai ban reu ngibu yu dak jingkali bahe le se ka an ke sha silian nagalang jongi kum ki dekhot jo ka jai ban reu ngi pen pau ya ka jing bitar hadu kata-kata kum kadak bangi penrem ya gane ka jing her thma jing sha her thma hagba ya ka jing im banui lui jong samla nangthi na ka snong wa gaji la subdu no khamaka kaseng kan penlong ya ka jingra lamayong batum juru ya ka jing thang momati la life way terek ha kasor mairang hi borokawai kum kaseng ka bajuyang yada ya kari ba gajai reu haba ka jai reu haba ki dukhat sunga jai reu ngi kendo nginom syong kliti ka jingkali ke banagalang kaseng ngibuk jingkali kalong hadu kakno ka police department ka chimkhya haibade bakane kam ngiyo ilengba kilat pathai kubor ya ka jingkran jong SP jong is Khasil baka jingsha syo ka jingsha herthma jong ni samla nanti na snong wa kaji kamdei na gibai pat kibru ki bomdai khasi nagalang kaseng nginom lapan padiang dalelero balai ka police department hadu mata ngiyo lengba ka statement na way na ki victims ibla sya herthma hangte ha golfling uang ba nagalang ka jongku umpat yo kanu ka jing statement nagalang jong kulit hare nagalang jong SP jong is Khasil uang ba nagalang hagabede ba kani ka jinja kamdei ka jingle jong kibru ki banawa haganu kurkom USP jong is Khasil uyo ya kata ka jing penti kana nagalang jong ikum kaseng ni peramjur ya kani ka jing kran labla jong tai USP hak uang hana ba kani ka jinja kamdei na kibru ki bomdei khasi
Kali ke jingkran jong SP ngi nagaliang ke jai mare ngi nomla ban pediang ngi kan tujur ya katana jong polis bakadai ban le homework bakadai ban budin tikna kumba kale ya kiwe pat ki jinja ha kiwe pat ki jaga ha badai bat kane ki jingsha thombor jong ni samla bo wa gaji ka police department kamdei ban song kliti kamdei ban le jam re kadai ban le hok kumba ki le hok ya kiwe pat kani kadai ka khubor ka wasai nagaliang jongi kum ka seng Tinamar kata ngi kum ka Northwest Council District ni perab jur ya kane pat kum ka dak bagi perab ya kane life way trick ngi don ka jingra lamayong ka dak jong ka jisosi bakum ka jai pedreu ngi kendu ban ngi nomla pan padiang ngi thang momati ngi ra lamayong kum ka dak bagi condemn ya kata ka jingle riu cloud jong kita ki breu ki bomde ki khasi kum bala juba do tai way na ki victims ki basha ya kan nega jinjang basusi hakte kapor tena kalian keseng ngi tentu ngi kerpadret ya phiki paiba jong ka bri ka hunyu trap hakabakum ka kapor hakabakum ka ne ka saw kasien ngi long barbor kibru kibar yetali ngi long barbor kibru kibe trelang khanang mo kajai riu ka jongi kan im khanang mo kajai riu ka jongi kan job hakibabun ki jingle kalian jong kan HYC Northwest Women's Wing but ni one row ban Pinram jor halor ka jing yap jong uni usamla bat ni pharu ka kubar snolem shi ki bahing basam baling ba ka ni kam ka ba kaja ka basmusi tam halor hat ko ka yeng basam jong ki hinre da ka kubar snolem ni ra shi phi kum ka yeng basam ba ugle try rat nong bo nong thau on lem dan kan ka yeng basam jong ki bat ha ka chu ka poru ni snow bat ni pinram jor hap deng ka ni ka jing sha thom bar jong ni samla Makumno ka police department kade banwan bat twet yakini kilo transnam hadu bakin yo ya kata ka jimpen saja ka bajul bat nilo idan ka jinsau sir mensim nilong kilo kenthai ka ga ya kayang kalai kawan min miet ladi ha kan du sono kapon bat kamdan shu ka jingsong suk song san bat ha ka shrong ka thau hi barok away kumta ngisno bat ong happy kum kinong sinshar jongnari ba ye jongi bakin don ngajikit khe nagabenta kalawai jongi kumno bakin rat bak dingkhong ye kini kicing sneo bakin namwan sho rangi shatmat khnang bak ni kum phun samla kinthei shinrang kilok bi kilok paru nin shong suk shong san hala ka jom habi baka jai pinreu lingba ga jing tre shitom baga jing ya dangti langum kiseng bhalang ye barok away ni wan bu ba pisngai ba amin sim ye barok kiseng bhalang bakin don ngata kunsim jing ie ya gari baka jai pinreu bangin thau ya ga no bangin tinno ya no do bangide hakan no maseng ba hanan kalama ai bangin klet no ya kalama jongi hinring shim be tang ho ga tuteng ban em slam gari baka jai pinreu ni de ban rat ding khong hi kam ki pasniu te kung kaseng hi ipha ke khobor ni jesolam da banta ke jongi ba ipenramru ya ka police department habe dei bat ini ke banta nama ba nakle police department ni i sai ba kam siam la simkira habe dei bat dei ke banta bahadu menta kide ki riu thangsnam kem siam la la bang sei madan te kum kaseng hi ni kentu bat ni banjur ya ka police department ba kadi ban singkhia mardor hai debat kini kenta ni penremru ya gitu ki riu thangsnam ki bom siam lakin snap wat ban sim ya temen sim briu ni kenturu ya minister benefit ya ka home department ba in singkhia hai debat kini kenta kunjuru ya imadam jisi ilanu ba in tibnya bat sikya halor kani banta kumda senghi ni pha kemo siolam na banta ki bahaying ki basam khamtam kami pa ba kemen ki para bat ya dong ga than wa kaji hi par kawai bat khamtam ye boro di khot NGO ya ba kilale ban sunran bat isno tilang ngadu na silong ban hadu bakin wanra ya met kejungi hangte po ba kaji